Kaseng Kisamla Pule Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District kumshi benta ban bot de nyiki mat jing dawa barem benta kala dawa biang nak sarkar bakadai ban kentiu kerdan no ya kamausan ram CNRD block Shaka Civil Subdivision batru ban thau no ya CNRD block hakathan wa kaji bat dolun Habe kran bikilat patai khubor usamna forward man nongram ubri president ka KSU Southwest Khasi Hills District ulethu bakini ki jingdawa kila dei na rogisnam arjar khatsan kumta menta kisuan ban pen kan mau biang Shaka sarkar bakadai ban thano dak CNRD block hakathan wa kaji bat dolun namar bakani ka dong kathan kadang sa din pha Presco biang ka sarkar badai ka jenong kam jong ka than Southwest District ya ka wai ka community and rural development block te hajing sha kani ka jingdawa community and rural development block hapo Southwest District kamdai shu barang thamai na ba nadu usnam arjar khatsan terter ngila dawa la kunung no ba kandan kawai ka CNRD block hapo dolun na ne jong hapo jong ka than wa kaji te ya kani benta hajing sha ngila panso nadu ka hakani ka tem ko ba dap jong sarkar hakabang ya kendu you minister in charge ka CNRD block hagitu gipor CNRD department tu gipor hakabang ilong ba dai ban town sa ko ke block hapo wa kaji bon dolon number ngon si thu epi wei jing sha ka long ba keni ka than ka dan dai ka wi ka than ka sa din ha po sa district ki babun ki snong ka long ba ki don not hadu lai pho hadu no pho kilometer na po mokrwat ti haba kini ki pa na ki than kilay don kam sa ki block kata sa po ranikor la ni mokorwat kalong ba sa po mokorwat ki hapan song kali hadu hadu lai kanta bat tame kataru bercaran koru ki hapan ya da kejat haka jingjinga haka bakasimpor habudu kumba lai kanta bikin poi te kata ka ka benta ka bana kaleng jungi ki su Southwest District ni kwa ban kemau biang ni kwa ban kran biang sokar haji syagam dei kamat ke batang thamai hari kadai kamat ke balasa atang la punsnan barakaju oporo ni sotanat pat bangi i ba kinomi kamat na po Southwest District menen kilakran na badai bagani kamat banong barwara ka blok tengi kenturu aki kumbangi jukentu na kapor ni kentu aki ba kidai benda simkhya badai bagani benta bat kunjuru kuma kidai patna po government ba kidai ban push ya ka sarkar na kelang jungi belum ba badai bat ki ni ki arkli kimat ta badai bat kajing dawa ban ya ka CNRD block po Southwest District hapo mdolon bat wa kaji bat kunjuru badai ban upgrade ni ka masram CNRD block shaka civil subdivision te na kelang jungi jing syang la persang ban bu appointment ni ki bor sarkar la kalong minister bat chief minister tartar mereka nonton session re wala kataru kalong ba ngikmi na kelang jungi ha kini ki sngi ki nai ban wan lani ki sngi tayo ban wan ngin persang mereka kendu i bor sarkar bat ontang kataru bat lada ka por ganawa la don kam ni habane kendu lang kamtam ki alam snong kamtam po ki to ki than wa kaji dolun bat kumju ha kini ki than mosram ni prokoi kamtam amde bi kaji dawa CNRD block ni ilu na kalang ki nami kamat na po makrwar rekor la persang ban kran te na kalang jungi hasoban ngin sim ki no senjam ni haban persang ban kedu ki bor sarkar bat hagaju upor pat ngin hapan persang ban lumlang kamtam ki alam snong bangin yung panathir janai banya lese bangin kam penjur ka jeng dawa jungi ya ka CNRD block bat kumju ka civil subdivision hapo masram na kan ta ka jing mantoy jing pa hapo jing kitu idong than boy akawai ngim don ban ong ba bade ka jing thau jong sarkar ka CNRD block hapo jong ka jalana hapo jong ka ri kasi jantia ka ta ngim don ban object rai tang kawai kalong ba ni ba ka sarkar na kamon kadon ne kata ka pasti la ne kata ka jingla banle kata tengi kmi nanti ba kumba ka sarkar hakini ki snam kamta maswa election ba kila thau kila kritik CNRD block kalong ba lani civil subdivision kalong ba ni kmi nanti ba mantaro kin phai khmat lam sapo mosram ban upgrade sak ya ka CNRD block saka civil subdivision bat kin phai lam sagi pai ba ki jeno kam je pai ba ka than dolon bawa kaji ba kini ban thau no ya ta ka block lani ban create ta ka block hapo jung tu gidong ki thai
Nakaliang samla Jets Camnong State were General Secretary ka KSU Southwest Khasi District ulapan pau bahpo Mausen Ram ka kanhon ki seng bhalang paper kila dawa na rusnam arja arpoi terter bat menta ka kentiru kumjo kila dawa naka sarkar ban kentiu kerdan no ek Mausen Ram CNRD block ka bala dan na do usnam khat kandai spa an rufuat saka kerdan civil subdivision Habang ipahang tu hapo Mausen Ram kipaiba nak tu ka nakadong ka thai Mausen Ram do usnam arpoi arpar kamtam kising balang ku bakan thubru iki circle jungi jung ka KSU na do ka South Super Circle kalau ba border circle bat ka balat border area circle FPGGP bat kiwe kising balang kile dawai ka sarkar ban ai no lebat ketiu kerdan no ya ka Mausen Ram syaka civil subdivision nomor ka Mausen Ram kade ka we na ki ka Mausen Ram CNRD block kade ka we na ki block ka balak slam nomor nadu usnam khat khandai spa andru puar wat ka jela jungi kam patyo la ka jong ka jela ketika blok apu Mausen Ram pala la ka jong ka blok ti kumbang i ba kalong hadu menta kenika Mausen Ram CNRD block la don kumba sispa andru potam kisnong bat dadangi ken ya ka jingjingai na ka Mausen Ram na Mausen Ram selong ka poi ki sanpo 100 km ndre dangi perkat na dangi paipat syaki kinong song jungi naka dong ka thai Mausen Ram itu kidong ki basharum kidong ki bashaborda hak bede ki jingdon kam kalau long ka bajingai iki lada iki kam ki jam pendap nomor hawan hadu saya selong te kumta hak kini ki snam ki baladap ni ba kata ka jingdawa jing ki kenhun seng balang kamtam ki circle jungi ki balai tristom kila dawai ka sarkar ban pun urlong no ban ai no ban ketiu kerdan no ya ka Mausen Ram CNRD block sya ka civil subdivision hadu menta kam sempat lo urlong kumta nakaling jungi ka KSU Southwest ni kerpat ya ka sarkar kumjuru ya kinong mikmat ki badai nak po ka Mausen Ram constituency bakin simkia bakin kentu bakin nyekran ya ka sarkar nak menta ban kentiu kerdan no ya kaneka Mausen Ram CNRD block sya ka civil subdivision